Te mynta em paralok ngan mynta. Khublei paralok ïa phi sa shisien mo, te ïa kan. Te tang man leh. Te long kumno ngan ong. Te hap mih shi mih, ynda la ïohi em. Ynda la ïohi ki comments, ki post, kiei kiei mo, te long ym lah shah te. Ym lah shah mo khlem da pynpaw, khlem da kren hane hapoh reel mo. Te kane kawei nga buh jingkylli ïa phi mo paralok, kawei ngan kylli ïa phi kawei. Te ngan ong ïa phi kein kumne kein ba nga ïohi la dap ki social media em, la dap la jlei bha kane ka, nga ïohi ka jingïakhih win mo, to hapoh District Council ruh, kane ka news ba mynshisngi mo kumto. Te sa kata beit ka ai jait kpa, ai jait kpa mo. Te sa ïa kata beit ka ai jait kpa mo, nga ïohsngew. Kat shaba ïohi ki news ki khubor shuh kata beit mo. Ki ïa kren. Shu ïa kata beit ki ïa kren mo. Lada dei kine ki MDC ruh, lada dei MLA ruh, lada dei ki riew paidbah ruh mo. Te shu ïa kata beit ki ïa kren mo, kata ka ai jait kpa, ai jait kpa mo. Te hangne ngan ong ïa phi, te nga dei kaba bieit mo, ngam tip ei ei ïa ka shaphang kane. Te wat nym ïa dait, wat nym ïa thew ruh paralok, lada phim sngewtynnat ruh, ong beit ba ngam sngewtynnat, te lada ba ngam pat nga kren bakla ruh, ong beit ba nga kren bakla. Te lada ngam nang ruh, lada ngam nang ban kren ruh sa ong beit, sa pynshai beit mo ba ngam nang, phi sa comment beit. Te kane kawei nga kwah ban kylli na phi te paralok mo. Nga bieit shisha haduh katta katta, ngan ïathuh hok ïa phi. Nga dei kaba bieit. Tang shu dei ka jingshlur jong nga mo. Shu dei ka jingshlur jong nga long ba nga nud ban mih hapoh social media ba ngam lehraiñ. Kat katto ka jingkynthoh mo, jingshah kynthoh jong nga ym dei shuh kaba kai mo. Tang ba nga ngam long, lada dei kiwei kiwei em ki la sangeh ban leh ïa kane ka reel mo. Hynrei nga pat em ngan ym sangeh lada lei lei ruh mo paralok. Namar ba nga hangne nga wan ban bylla, ym dei ban wan ban shu lorni ïa phi. Sim mo. Te nga wan ban bylla hangne. Katba nga ïohi, katba nga tip, nga la kren, kat kaba nga ïohi nga pyni ïa phi. Kat kaba nga leh nga la batai la pyni mo, kaba ngam nang ruh nga la kylli na phi mo. Te kaba nga nang ruh nga la pynsngewthuh ïa phi mo paralok. Te mynta kane kawei ka jingkylli ba ngan kylli ba nga ngam da tip shai shisha shisha shaphang kane ka jait kpa mo, ba ai jait kpa. Te ngan kylli ïa phi paralok. Kumba nga ïohi ha kane ka pyrthei jong ngi, ki bun hi ba ai jait sha u kpa mo. Ki bun baroh shi tyllup ka pyrthei em, ki ai beit ka jait kpa. Dei. Ki ai beit jait kpa. Baroh shi tyllup ka pyrthei, baroh ka pyrthei ki ai beit ka jait kpa. Te mo, ki ai jait kpa beit. Na ei kaei ka daw mo, ba ma ngi pat ki Khasi balei ngi ai jait sha ka kmie? Nga kwah sha ban tip te ïa kata mo. Ngam tip re. Te phi sa batai lem, sa comment lem mo ïa kata, pynshai lem ïa nga kein. Ba baroh ka pyrthei ki ai jait beit sha u kpa. Te wat haduh mynta mynne ruh baroh ka pyrthei ki ai beit ka jait sha u kpa. Te tang ngi hi ki Khasi ba ngi ai jait sha ka kmie. Te kawei ruh ngi dei ki Khasi kiba rit paid mo. Nga shait ju ïohsngew ba ki ong kumta, ngi ki jait Khasi dei kiba rit paid. Te balei mo ba tang ngi ki Khasi ngi ai jait sha ka kmie? Na kaei ka daw mo ba ngi ki Khasi ngi ai jait sha ka kmie, bad baroh ka pyrthei ki ai jait sha u kpa? Te sa ïathuh lem paralok ïa nga ba ïoh ngan shai mo, nga te ngam tip. Te ngan ong ïa phi paralok, kito ba kwah ban ai jait sha kpa ne sha ka kmie te kata ka shong ha phi mo, ka shong ha phi ha nga. Kata kaba ai kata ka jait sha kpa sha ka kmie. Mano ban lah ban pynbor mo ïa kata ka jingkwah shimit jong ki mo paralok. Tang tang kane kawei ngan ong ba nga te nga ïalade lada mynta nga sah ka jait u kpa ka jait ka kmie em nga sah. Hynrei kynsan kynsan da lada ai jait sha i pa sha u kpa te long sngew kulmar bha mo. Kan sngew kulmar bha khamtam lei lei ïa ka shongkha shongman mo. Ngin sa kulmar bha ka shongkha shongman dei lada ngi ai jait sha u kpa mynta mo. Te ha ka jingsngew jong nga pat te nga te nga lah ban ai jait kumba ka ngi ki Khasi, nga dei ka Khasi. Te nga nga ai ka jait ka kmie, nga dang lah ban ai kata ka jait ka kmie. Te khnang ba lait kata ka kulmar mo. Te nga la ngoh shisha shisha phi paralok mo, te ïa kata balei tang ngi ki Khasi ba ngi ai jait sha ka kmie mo. Baroh kawei ka jaitbynriew, kiwei kiwei ki jaitbynriew ki ai jait sha kpa mo. Nga kwah ban tip bha ïa kata na kaei ka daw mo. Te sa batai lem ïa nga mo paralok, sa comment lem mo ïa kane. Te ïa kata ka phang pat ka ban ai jait em, kata ka shong ha phi, ha ka mon ma phi bad ha ka mon ma nga mo, ïa kata ka ban ai jait sha i pa sha kpa. Te ka shong ka mon shimit shimit u briew. Te ym lah ban pynbor mo ïa kata. Tang ha nga ha shimit te nga te nga sngew nga dang lah ka jait i mei hi khnang ban lait ka kulmar khlieh dei. Paralok te tang kane ka video mo, te khublei shibun ïa phi kito kiba batai pynshai lem ïa nga mo ïa kane. Khublei shibun ïa phi.